ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik upanai March haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Kasenjuk kikintai site sopen sora komisi bentaban rakhi ya kejingdap sunpost nem jong kasenjuk mentaga sengi kakat santerik luber kala penlong ya ka food fest come sales of work haga babun kilong keme kilawan baneshi menta haga ni kasengi UMLA ka Shela constituency uba balajit Kupar Senrem rengkat bat UMDC ka sora constituency uba Tito Starwell Khan Kila play pait ba ya gane ka jing rakhi ha ka jing sakhilang usardar jong ka site sopen USDPO ka sora uba penhuns AM bat uba Anthony Kongsit OC jong ka sora police station kentup lang ki matabor jong ki kentoj baper jong ka snong site sopen ya gane ka food fest come sales of work ka bashisngi la penlong khnang ru ban penmi pisa ngala jukran na kapor sa kapor baka ilaka sa sopen kadika model ya kadika thain ke chungi 4 judan kinuinu ki seng haka thain sora ki ban kot ya ka karta kumba kot ki seng hang ni sa sopen nadang isyem ya ka seng samlaru kadika palat san pusnam ban menta ka senjuk ru kan sakot san pusnam kabamut baki long shua ki jungi kilong kemi kilong pa ki jungi jong kani ka snong kilong ki breu ki bi i jangai kai ka bagi perhat ha ka tu ka po ki we ki snong kidang perhat menta bani song sarong ru bangi don ha kani ka snong kabalong ka we na ki center ki headquarter nado ka po jong ki pareng Bagadairu kasnong kabala penmi igi babun kiriu perkhat kiriu pokmat batku mengitip baro baka jingnang jing start kasdang nang ni umelung beningkong nang ni bat sibun ki ai kasdang na gani kasnong balai nga keren ni gani kalong ba ngayui bateng-teng kini kilong dien ki jongi ki kletno namar ha ka jingya bun kam hak jingya be ya ka kamai kaji hak jingya be ya ka jingnang jing start teng iklet no ya ka menner ka ba kilong shua ki jungi kila seng kumbala ya thu di presiden ba ka ni ka senjuk hak kini ki khendiat snam kila yo thia ban kaliang ka jongaru kum nomi khmat ngaladon khat san snam ngadang ya kendu le setang sisien arsin bat ki nong yalam jong ka senjuk kita gisnam ki bamenswa akan mau podang doni kong ai ala juga kenduk teng batki rei hadin katu ngam semyo kanunu galat mani kenduk batki dengan dokumen pamenta hapo gajingalam jong i kong holda ngai kani ka sunjuk kala ki imbyang banga kermen babaro na prenyo pipin ai gajing snok tilang om tang menta kasni Henry hamtam hakini kipor ki bapin penkre ya kani ka jingdap san post nam jong ka senjong inong mi khman ngidon hak khman jong phi ban ai ya ka jinget relang ka syong happy lada filong ki briu ki bayaki yaksan pia peni ki kam ki jong phi nakaliang ka jongi nga tharang inum dan ka nunu ka jinge ngin persyang kat ka badan kilat tilenti kumno bani rap ya phi ka senjong jingang not ke jongi abang ipet ya kanega dong ka thanya jong kabang isusi kalong baha kini ki benai beladap kila telun kila don kini ki cases ruba ki brio na ki weipat ki jaka ki wan hang ne ban pen sneu ya kanega dong jong la jong ha ka ba ki le ban pen telun sayo drugs ro
kan mau ba kani ki jat jingdi ki pen sniu ya ka long yeng ka long sem ka jongi hadu ka strong ka thau hi bro we bangat ai khubleiru ya ka police department ba klatres stop kat bala banle apen sange ban khang ya ka jengrung jong ni uja jingdi bo pen sniu ya ka strong ka jongi nakaliang jong government do ki ju ai kini ki scheme ko phero pher kum kani ka PMEGP by Juyakran manakane last year la launch sai kani ka CM Elevate kabayarap ikini ki samla ki jongi bam yokam bakin yakhi aksar bakin yo kini ki jingerap krang makilaban seng lagi jong ki dukan ni ki homestay ba pher tiki bon ki samla ki jongi hangne keladap ke jing pulina po ITI keladap jing pulina keleng sodam deside pidan ka por let me li apply kini ki scheme maka jing yo jo kani kade ka jing mentohi ke jong phi shimat wa chi yang sistem de ha jo ko poro kum kini ki jet program ni tang hang ni handai ha ban lagi jaka dan kamro ka jing support na kalian ka snong maka snong ru khap ya trelang rengkan bat kini ki ba apply ni ki scheme te ka syukur pat dan ki perlok ki jungi na ni snong ki bali mi ki ba yo khane mo ya trelang khamba kan kiu hi kadang bon ki homestay bon ki restaurant ki dukan ka flow ka economy ru katlun ka pisah ka snong da katlun ka pisah ka snong ka keo kata ka diga linti ka bangi ko promote ndi man shu ai ki kam sarkar em haba ka keo ki economy lama ka business ka snong ka tharo ka keo hi bro hoy